Ka jingwan jong menteri ka sarkar kami ubakmi ya kat kampoing ka jela wa Amit Shah sakanong ba shalong ba ka jekran haloka ILP bat kiseng balang kumjuru bat ka sarkar jela kala dap shitiyo mentag sngi wala ka jingkran ka khlamlong ka pasiso kumbalai thu da kinoi ram seng balang namar ba Amit Shah uklam kran ni eru haloka ILP hendri ka sarkar jela lang ba mentrang ba konrad ke sangma uang ba menteri uloong ba ka sarkar kami kandang bisyaswa Batai syai kalong ba nakaliang menteri kampoyeng sekarang dia la susap ya ke bengi batai ka jingkwa jongi kum kisang balang bat jong ka jala berkoi lo ka LP hendai kamdon kanu ka jingkular bat kamdon kanu ka commitment by day ka LP issue. From this issue there are many other issues of 8th schedule, boundary talks, and also the ILP issue had come out, and Mr. Amit Shah had given a very patient hearing, not just to us but to all the delegations that met him after us also. And in the meeting he has mentioned that he'll be examining the matter, the government of India is examining the matter, is what he has told the cabinet during the discussion that we had. Kumban supentep tang hadian kato kat ni kenta namar ka jingkran ka khlem siso lasdang banyu I ya ka jingpenram ka blami om tang hari lum khasi jantia handai wat hari lum garu hari khasi jantia lala ban sakhi ya ka jingthang ya kitayar ka jingtho ya ki jingtho haki kanro hakaleng kanong ba shalong batru haki district baper kum kawei naki kabalaong ngijit ya ka jinglong kanrat om ka jinglong barau bat ka rilum garu pat kaladon ya ka jingthang ya ka tingshop jong Amit Shah batru ka jingtho kabalong no ILP no res hendai tang hadian katu ka nisngi ki pulit kanong ba kilami banlek ban plut por sigi jaka ki bodon ki jingtho harangkat karong bat ubrut bat ban pendam ki kanro daga banyat rong kaba I kumba kadon ka jingele na ka jikhun ka bamar kliang do ubrut bat karong hapadeng ki pulit bat keseng kisamla puli ka ki isu kumban supentip ru ka jingperem ya ka sarkar jela kampeteng tang hakikan ro handri hakar pratrik unai tung ka KSU South West Kasils kala priang sangob ha de kijingtho dawa LP yu menteri rangba ubala poisha ka teng district bandan benta hakawei ka program habai dei pat bat kira jo ki wei pat kila chi ki seng balang hadu menta kimpat siam la premnai ai handri ki ong bakin sapentip hi shan on da kila dap banya song jingelang malam pila penitut ni kendian halo kani ngipa nakaliang kaseng KSU habai dei ke jawat amsha ba khamsum la juba kita katin banyo ILP hatu nakaliang jupi kaseng ki tikila ting ki baknya ni squad hatu kan sukut betang ka jingat ho kanro ne kindan sodi ki kisinjam hi hadin ba ni kaya ap ato ya ga de biadai ba jing pentri kam no ILP po ko jala juni hak por ba ka sarkar jala ko la pas ka resolution hak sundai direct jong bunai no pra jong sam aris khandar ko la wara ka jing kermen ya ka jala ba ka chat indri ko koi ba ki linti ba so long no ta ILP hendrai wajan asnam runang le ap namar ba ni so komen ka kan kong ba komen ba ka pas resolution mi na kwi linti do skar dia kan sa juba sa ai no kanunu ka positive response be dai ka jepen skam ka ILP hendrai hadu bantaro ni pala ba so thu la kan poisinu kan ni jing dawa petrika MP khamtam kan jing dawa le laya intari thau tili kisna manba u menteri kampoying wan sa ka jala jungi ka wei jinglang jongga NEC po office of NEC im semayu atang banya kerandu asio pan submit tang ita kya berkhas ba ibu jingdawa kalau ka LT bat kiwi pat kemat jingdawa kum bakan top ikanika biadai ka ciaput pedang ka mekhlaya ba asam ka jingdawa untuk sungi ka tin kasi bagaro ka khnat ko pra hakani ka kanti ba ka ambak laji hama ka afsau direct ngayo ban keren ban persngau ya ta kimat jingdawa pat ngila bu khmat ya ka ba keren banya wat jingtet pat ka cuba ka i ka kan orem pat ka i ka stan ba ka sarkar dia ka yeng dei ka cipete kam LP po ka jula juni handai ka mara pa ka cing studio om tangi kum ka ki hun sang balang ba fer dalang to meeting handai ka long wara studio ka jula ka koi bingim samdio ka cuba ka pasai he dei ka LP ni so tho ba kini ka kam ba kumbakren kong ni so tho ba ni kam ni pala ban ong ban UI ta kita presien la shano kan yalam ba shano kan poi kadau ha ki ni kising la dep ni la ya teng ni ki democratic movement jungi ta bang kan snow lamba ki kentien ni la tho hai penta ba per jong de ka lu mu I ki jungi hai ro ba per ban ta I ba ye teng ye ka democratic movement ke jungi nam ta panyai pe snow ban ye ki ye sa habi dai ban ye jawab menteri kam ka LP po jula jungi ka jisen jam ka bangi sem de ka ya ka ni ka lanti ka long ba kumba so tho ni sa kilot baro ba mentang ina ye don pereng jungi ka kham kapan da me
hakaba kibabun ki jinge ki yang bingi kendu lagi sem ki nuno karai ko ngen yaki pa ba ngen pelong jeno pa ba ro ngin pala se ban yo nama ka jingki ba jingdan jingyai dan jing ni ka pandemic po ha jala jingi tai ji senjam berit ila ya takta ti hindai lara kakini kisngi ban wan ki ban sa ngi madang ya ban ya tulun ngin sedang syong ban perkhat ki ikla ti bangin ya teng ya ni ka movement pan ya pen dawa pan ya pen slow ya ki jing dawa ba sekarang dia ka ban sap krim buram ya kasar chung binong chung shnong ba pura jong jala khamtamru maka sekarang dia kedin buram ya kata resolution ba kita ki aslu phongut ki nang thawan ki ba kajala kala pha chi jing ba thawan ba kita de pas ta resolution de kita ki bentang ki bangi dang ya bat ki ba sawan serin ki bangi haban nang ye pakhat ya ka ba ki lenti senjam haban ye teng instead shong ber pakhat bam sim ba namar umdai tang kaki isu ban banyak ban hakini ke movement de kubun pat ki pat ki seng balang ki bang ju dan ni sesong berpakat seni bang kita senjam ki bang haban sim ni smat nria manta kum berang long kerang dan ni ke pandemi kita sushin skilanti ki ba min mukwa ya ke ban yel pat ba lu no kum basalong bang ke protokol kan nampat sya nrai long ba ngan ye teng ki kini movement jongi dak long nu ti ru pang sesong berpakat ni ki seng ban wan kendiat ke ki mapidan benong pada halo ke jingong menteri yang ba Amit Shah undang plek sani ba undang perkhat ni asai kini ki habai dei ba kata kumakaran ba hapor be kendu ba si teki menteri sarkar ya kata ngimla ban tip la u cuba kumnu ukuran kumnu hendrai hakpor be kendu ba ni kum kin hon sang balang ni urung tu si gumbos pungut kinangilam ni sang balang ba fer si kin tiendu na kaliang jong u menteri kampo i sarkar dia umsam la kren habede ka LP ti kata kentien ba nang bisar na eksamen kamdei ba kami na Amit Shah na tu menteri kampo i sekarang dia bai la kren tu menteri yang ba ang ska jala ga jungi ngim pala ong law ni u sekarang dia kai ka tmu ba ka perkhat nu hadu tang pala kon ong kum kren ong ba ngim tip seno kon yalam ba seno kon poi nambar hakmat jungi ngim sno skentien ru sam kren halo ka kimat ni ba ngi kren su snap ya ka ka bangi kren su snap ya ka bangi pen sno su snap ya ka ba ngiyeng bat ngi pen sno bangi bu jing dawa ba de menteri kam ISP handa skentien ru sam kren chumul ong ba ka kimat sedang perkhat chumul ong setia ka kimat ISP ngang bisar chumul ong setia ka kimat ISP tu aipor dengan perkhat ba na kaliang sukar dia skentien ru sam kren ti habai di sebut ni la ka ong ka sarkar la sebut na kaliang ka central government ko ong bala dang yin ai ni pinhapan jit na mata ka ILP lan si schedule na kaliang ka seng KP perkhat alo kata ka kiran spang ka ILP ba ka 6 schedule ka khnit ka bahndreo kilong artli subject kinamla banjal panja buno lang ka 6 schedule ka ILP tinada ka ki ong pa sa 6 schedule ka la ban address pang ka issue inflock tirmut niya dawaan isu ban ong bandang keren ban ong bang idang don kam ki mechanism handa yung isa ba ka council kam dai de ban ong ba kala ang panyang de sodok pantal si mender ka ILP ni regulation but ka bala ang panyang ki sodok pantal si mender nei ka sik sidu ka susaj ba i sodok siap ka ba dai ki et ki ma ba kontak te ter nei kam sundaling ban ong ba kala ban ba ka dan ka tak istiar tak pala ko bor ka sik sidu ban tal si mender ka jalai bro goi Dilong kita ki ba ong ba haban jit na so dai tang ka jing yalam bakla tu so bakla ngai indai ban pan yasno ya kamat chung LP ba ka sik chediu habai di ban kini ka LP di balam to fi ba ka ong ba kini kindu pungut ki la pas di ka resolution nei hatu ka dan paden ka seriousness du kini ki kindu pungut pat da kum kalong hadu umta ngilu ngim la so tu la ka dan em seriousness ndai kum ki Ukraine na ka por sport lang ba ki la patai ku bor ki ong ba sim khia ka ba ki lich nong ba ka di Ukraine ni kata bangin kan tho ong ba kim sim khiat ro tang mla ban ong ma sir kom ni sngo ba kila le ka kam ba ta pas ro sion rai ban yai pu din ya kata ba kilong serious em kata ba ki le ti ban ki yai kren em ni ka kamat al pi kata ngam tet mrin ki te kama andai tang ka wei ska ong ba ya kila pen kup ya ta ko mohor kila yang ba kila represent nam pa ba nam song jela ba koi ngat ba kin sim ya ka ka kamram ka ba ki de ben le nam ta ka jingbet jingbing nam ta ka jing angnu kham tam jogi nam song de la ka kwi lenti ba ka ILP ke de ben orlong no tingi ye kentu ba ibu lang ka jing karpa sekiru ba ngat ba makiru kin sim ya knu ke senjam ki ba khamlong aggressive ni smart nam ba ka skan dia kan snap kan snow namar la ka jing ye long silent jung de so kan dia kham tam ni hadin ba sarkar jela ka pas resolution ni ba
kalong pun ke insol dia ke ikhtiar jong gini ki nong thoan ki ba ba la pha spo yung ba thoan Itu nak kalian keseng kedon jing semua ini yang beli song lele beli song darna hangte po kemat gate sekretariat. ya mentang pat sim ni kenu ka rad ongen song ngem song ti da re bagilong tang dang ya kilti ki ba im kwa pat kwa ya ka ban jalum pa ba hanur nu ba dang don kene pandemik kum kren nang kong de song perkat ki kilat ganti bangi di bele paling haban sim da kenu kalenti ru sa pek na ka por ba ka babiang tang sala ya ka ban ngin jet ke dia tai seni ba para nang ilam ba cu ya tre ram sa rangka berkri kisang balang